Ka New Tribute Council HYC mau pait long pleng unit ha ka arpendru trek u yong araja arpulai kala pelong ya ka awareness com free medical health com ha ka snong mau pait long pleng ha ka ba ki pait ba nong song snong kum ba lais pa ngot iye kila yo jing mentoi na ka ne ka program la panya ya ka jing lang do president ka HYC mau pait long pleng unit ba Marius nong sing layo jingkran lengkot na mentri jong ka snong ba dan bok lang kharling do na ki doctors ki balawan ban ai jing hikai shapang lightly kimat kajing le khoj kajing snew na kajing di buat kajing kta na kasongkha khna manau ba John Lengdo assistant organizing secretary ubadiru in charge ka HYC South West Khasi Hill district I Dr. Irene Wanyang RBSK MO Ranikor CHC haba ai jingkran shapang kajing le khoj ila ong ba kajing le khoj kalong ka badan kam tam ha kajing imjongi ka baman la kasngi haba ngile khoj ngilai na kajing pang jing sitom ila ong ru ba haba le khoj kamde ban long tang hakar pong ying la jong bat sabrat klumar shaki ying jong para marjan ne hakilen ti snong ya kinyut kinyer ila hikairu ya kimi pa ban pensum pensai man kasngi yala kikun I Dr. D. Kharbi MHO mau kerwat CHC habai jingkren shapang jingkta na gajing di buat ila ong ba kabaning kong kakta ya kakoi kakhia kabaar kajing di buat ka kerni bat lada ukpa ukerni ha gajing di buat kamut ka ying kasem kikun kikti kinduna ka bam kadi kapule kadangle bat hangta poi sakapra ying prasem u Dr. Kentiu Nam Maulong MHO Ranikor CHC habai jingkren shapang jingkta na kasongkha khna ulabatai shwa bakarta ban songkha kadai ban long khat pras nem shaneng ya ka kanthei bar atpui nem shaneng ya ushin rang ulai thu susu bakat kum ka statistic na kitnat ka koi ka khia ya high risk pregnancy mortality rate ne ki ba khlat na chi armet hagarta khna ka khambun hapo ka jala meghalaya ula ong susu bahagini kisngi bamenta ka ain pokso ka kembat set jelru ya ki khna ki ba songkha hagarta ka barang red nalor kite ki laingut ki doktor bala ajing kren lai don langsai doktor di shooting na mau kerwat CHC Dr. P. Khardewsau RBSKMO na Ranikor CHC bat I Dr. G. Nongsik MO Ranikor CHC uba John Lengdo hab ai jingkren kumokongsan ula ong ka koi ka khia ka dei ka spa ba ka bangem la ban thet dalile ru susu ulaban ba ka songkha khna kamkta tang ya ka koi ka khia hane ka ktaru ya ka jing angnut kum kanuksa lara kali por rang khna ayu pikwa ban long dala he lasan kin jumba bakwa long doktor kwa long officer hane kumno kili poi sha ka thei ka thong lara kin yo lok no hagarta ka badang khna kum unong yalam ula airu ka jing kerku kerdo ya ka unit bakala pelong ya kum kane ka program ka batei bat ka balong sisa ka jing mentoi ya ki pai ba jong kane ka snong ha kane ka si ka HYC mau pai klong pleng ka pelong ru ya ka clean and pick up program ha ka bakhat prangut ki khna kilawan ban ya shimanta shirham da ka batam ya kinyut bathap aki plastic bat bayo ya jing khia babun kilo la long unong job ka unit kala sam da certificate bat cash prize ya ki khna ki bala job ha kane ka competition wi bajop ningkong ilong I amrita simli khanyo point pra kilo ba ar de 11 comment simli khalai point nyo kilo bat bawan balai de Kevin Sons naitang khatwe point r kilo Shuaban sam ya kane ka price la yoru ban pule ye jingkular shapanga jingle khoj na u general secretary ka unit ba Toberlins imli ha ba baro ki khna kilabut ya ki kintin jingkular kane ka long kat kum ka karwa wala pha dau tis imli u general secretary ka HYC mau pait long pleng unit ladang ying ya pen khut bhai ka ying ka sem ngia bu bha ki nyut jong la jong ha ying ha sem ngin hap thang nginam brat chabar balingin hap de pen khut ya kata ka surot ndai hende de kata ka jing duna jongi kata ka jing klep jongi ban ong ba ngine pen khut ya ka ying ka sem ngine pen khut ya ka maryang ya ka surot ya ki lenti ki singkin ta ka daun ta ka mi kata ka competition pin dapat habaro ki liang pin I ki bun ki jing e ha Dapat apa ka ngi dan apa ka health department ngi yo I katkum ka statistik ke bang nayo kolong kini ki high risk jadi kini ki bayo ki ba armet dang khna ni khot ki high risk pregnancy mo no ki long high risk mo ki don ki long ki kham ba haban sim atakar ki namar beleng I ki complication ni ki jing e ki sapang ka jing armet ka jom ki kalong ka ba kham ma na kata kata ka statistik ke bang nayo kolong ka mortality rate dan ka jingyak bagi complication ka kham hai ba ngai ni hap ban suman bangunyo ya kecil kecil nila yoswem na kinong na ki doktor ki ba jingkran ki ba batai ya kecil kecil
kumban cuban biang ka songkha kena konra ya kajing tron jong ka kwat